lah ban khluit dar ki nongkyrshan jong kiwei ki party ban ïohsngew ïa kane ka jingkren jong iwei i kong. Khublei ïa phi kiba peit ïa kane ka video ha kane ka channel, U Tip Lang Channel. Iwei i kong iba dei i nongkyrshan ba radbah jong ka seng VPP i la mih shakhmat ban pynshai bad ban pyni sha ki paidbah ïa kaei kaba i i don ban ong lane ban kren. Ka jingmih jong ine i kong ka lah ban dei namar ka jingbun palat jong ki nongwad dong lane ki nongwad daw ïa ka party VPP halor ki jingleh jong ka party. Paralok, mynta to ngin ïa sngap ïa kaei ba ine i kong i don ban ong bad ban pynshai sha phi. Kane ka long ka jingpynshai sha kito kiba ju ong ka sien kaba nyngkong, ka sien kaba nyngkong ïa ka party VPP. Hooid, ngi kubur ïa kata ba ka dei ka sien kaba nyngkong ba ngi ïoh ïa u MP uba ïeit bad uba sngewrit ïa ngi ki paidbah. Hynrei baroh shi katta ngi ïohi MP tang ha ka por election kum ïa u Comet. Bad kaba ar, ka dei ka sien kaba nyngkong ba ka jingjied MP ka long kaba pher bad kaba shitrhem bad kaba shongshit tam, ha kaba baroh ngi mih paidbah ban leit thep vote khlem da shim pisa. Kaba lai, ka dei ka sien kaba nyngkong hi ruh ba ha ka sngi ñiew vote ka don tang kawei ka lama jong kawei ka party kaba kawei. Kaba saw, ka dei ka sien kaba nyngkong hi ruh ba ki paidbah kin mih ban leit ban sakhi da la ki jong ki khmat ïa ka jingjop jong u kyrtong uba ki da kyrshan naduh ka mynsiem. Bad kaba san, ka dei ka sien kaba nyngkong hi ruh ba ka sorkar ka pynjari da ka kyndon 144 CrPC, da kaba ai daw ba ka shim khia halor ka traffic jams na ka bynta ïoh ka thut ka ïaid ka ïeng jong ki paidbah. Hynrei ha ka jingshisha, ka traffic jams kaba man la ka sngi pat de, hato ka la ju patiaw ïa kata? Bad kaba hynriew, ka dei ka sien kaba nyngkong hi ruh ba ka sorkar ka hap ban shim ïa ka sienjam ban weng ïa ka traffic jams ha ka sngi ñiew vote. Kaba hynñiew, naduh ba ngi ïoh ïa ka jylla, ka dei ka sien kaba nyngkong ba u MP jong ngi un tam kput haduh 3,70,000 votes ïa u kyrtong uba bud, bad da 1,13,000 tam ka votes lada kheiñ lang ïa kito ki san ngut kiwei kiwei ki kyrtong kiba ai ring pyrshah. Bad kaba phra, ka dei ka sien kaba nyngkong hi ruh ba ngin ïoh ïa u MP uba tieng bad uba burom ïa U Blei, uba buh shuwa ïa U Blei ha shuwa kiei kiei baroh. Bad kaba khyndai, ka dei ka sien kaba nyngkong hi ruh ba ngi jied nongmihkhmat da ki nonghikai, ym da ki businessman. Bad kaba 10, ka dei ka sien kaba nyngkong hi ruh ba ngin ïohsngew ïa ka kyntien ai khublei da ka ktien Khasi bad da ka ktien Garo na u nongmihkhmat jong ngi uba long u MP napoh na Meghalaya hapoh Lok Sabha. Bad kaba 11, ka dei ka sien kaba nyngkong hi ruh ba u MP jong ngi un ïeng marwei lane neutral, khlem da don sha kano kano ka liang pyrshah lane sha ka liang synshar. Bad kaba 12, ka dei ka sien kaba nyngkong hi ruh ba u MP jong ngi u khlem leit ban jied ïa u Speaker ka Lok Sabha namar ba kim ïoh ïa u kyrtong uba ki ïa mon lang. Bad kaba 13, ïa ka por kaban sa wan ngim tip ïa kata, tang ba tang kawei ngi tip ba ka party VPP da lei lei ruh em kan ym shet kylla ïa ngi paidbah. You know, VPP decision is the best. Why? Because it is the party with principles and with no compromising. Wad daw. U Khasi mynshuwa u long uba stad bha uban buh ïa kane ka kyntien wad daw. Peit shane, WAD wad, DAW daw. Wad daw, lada ngin spell ïa kane ka kyntien na khmat shadien bad nadien shakhmat ruh kan mih hi wad daw. Te da lei lei ngin ym lah ban pynhun, lada ngi leh sa kumno kumno ruh ngin ym lah ban pynhun ïa ki nongwad daw. Namar barabor hi ki nongwad daw ki dei ki riewsniew. Kum ka nuksa, lada ka VPP kan leit join bad ka NDA, kin ong ba ka pyrshah BJP bad NPP tang ha Meghalaya, katba ka la ïasnoh pat bad ka BJP ha Delhi. Shuh shuh ki nongwad daw kin ong ba lada ka VPP kan leit join bad ka India Bloc, ki nongwad daw kin ong ba ngin ym sngewphylla ïa kata, namar ba u Bah Ardent u la dei lypa u agent jong u Mukul Sangma naduh ka por ba u dang don bad ka Congress. Bad shuh shuh ki nongwad daw kin pynshisha, kin ong ba kane lei lei ka la dei ka jingshisha, kumba ong u Bah Pynïaid ba ka party Prah ka dei ka party West Bengal, namar kan leit pynïasoh bad ka party TMC kaba don hapoh ka India Bloc. Te kine kiei kiei baroh khoit ki hap hapoh ka thok jong ki nongwad daw. Hynrei ko ki nongwad daw, ha ka 8 tarik u Jylliew, hapoh ka jingïalang hapoh Smit, i Bah Ardent, iba long u president jong ka VPP, i la kren shai ha ngi ki paidbah ïa kata ba ka party VPP kan ym pynïasoh bad ka BJP lane bad ka Congress. Kam pher wat lada ka shong marwei ha ka liang pyrshah ruh. Hynrei kan kyrshan tang lada kan dei ïa ka issue jong ka jaitbynriew. Bad ïa kane la pynskhem da i Doctor Batskhem Myrboh, iba long u spokesperson jong ka VPP. Te ka jinglong neutral bad ka jinglong skhem ba marwei ha ka nongrim kan ai ka jubab kaba pynhun ïa kito ki nongkylli jingkylli kiba ju kylli ba un leit leh aïu u Prah marwei ha Delhi. Te mynta ngin ym jubab da ki kyntien, hynrei ai ba ka jingstad ba shemphang jong u MP jong ngi kan pyni da ka kam ïa kito ki nongkylli ïa kita ki jingkylli ba un leit leh aïu u Prah marwei ha Delhi. Bad nangne shakhmat lei lei ngin nang khmih lynti shibun ki jingkylli bad ki nongwada.